Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ai mynsiem ïa kito kiba tah ïa kane ka umphniang pynjah ñiewlieh. Te u shñiuh jong nga u la ïarap bha bad man ba hap ruh mynta ki la don beit kiba mih da uba ïong na tyllong. Te kiba sah hangne lei te ki bun kiba la ïong hi. Te ngan pyni phi kane ka dur kaba nga tah ha u bnai ba nyngkong. Mynta u snem 2025. Te peit kane pat kaba nga shon mynta ka sngi. Te nga shon ha i jaka ba shai bha, ma da shon ha jaka ba shai em, ithuh bha ba u ñiewlieh u dang don. Te da shon ha jaka ba dum te ka mut um don shuh hi re uwei ruh ba lieh. Te nga la leit shon khnang hapoh ba thaba hi ba shai ban ïohi ka jingshisha. Te peit katne u la ïarap mynta lai bnai. Te ka mut shi snem te nga don ka jingngeit ba la khiah tang ba ngan shu ïathuh hok ïa phi. Nga leh thikna bha man la ka miet nga tah. Nga sah shuwa da kato ka snat kaba nga la ong ïa phi baroh, lada phi shim ïa ka umphniang mih shñiuh ne phi shim ïa ka umphniang pynjah ñiewlieh, shim beit kato ka snat kaba buh hangto, pan beit nangto hi. Phi sat shuwa, da la sat, phi lah ban sat shane ne phi lah ban sat kumto ne phi sat ha kano kano ka rukom haduh ban da jah dait. Te kane pat ka umphniang pynjah ñiewlieh, teng teng phi ïoh da une u bottle ba kham heh, u long shiteng kumto. Teng teng phi ïoh da kane ka bottle. Te la kum une. Te ïa kane phi pynkhluit shuwa, da pynkhluit kan kham ïarap bha. Te phi massage bha kumto, wat ju pyndep tyrsim, wat ju phut, wat ju tah shuh ki rong chemical. Namar ki don kiba ong, kong ngan tah beit ki hi na ïong, pyndonkam kine ki dawai jong phi. Te phin shu leh noh ei tang ka pisa, phin ym khiah re baroh shi jingim lada phi pyndonkam kito ki henna na ïew kiba la don chemical. Hooid ki thoh mo hangto herbal. Tang ba nga nga la dep lap ïa lade, nga leit thied ba rem bha, nga thied ba 300 shi syntah. Te hynrei u la pynmih shibun bha ki ñiewlieh namar ba ki shu phok. Te phin ym ïohi hi ruh ba phi ïoh ïa ka jingkhiah. Wat lada phi pyndonkam da kine ki dawai jong ngi, phi pyndonkam da kiwei pat ki henna, un ym ïarap re. Te mat ïa saw shipor, te phi ïohi kane ka dur jong nga kaba mynta ka long kumno, ngan pyni phi. Ne to nga la dep pyni ne, nga la klet. Te ka mut, leh thikna beit, nga tah beit man la ka sngi ne em. Man la ka sngi nga tah beit. Nga pyndei bha kine kine baroh khoit. Te sha kine ki bynta ba kham ïoh leh bha, nga i u la ïarap bha. Te wat kine ruh katto ka jingsaw lep lep hangne te ba dum ithuh re, mynta kam saw bha shuh re, ki la bun kiba mih beit da kiba ïong. Namar hangne mynta ba sngi re em, lada ha jaka ba thaba sngi te u saw bha kan. Te hynrei mynta um saw bha shuh re. Te ka ïarap shisha bad u shñiuh ruh u itynnad bha. Phi ithuh hi, u shñiuh u long shñiuh plastik, u itynnad bha. Lada phim peit bha lei te ong, oi, imat du shñiuh kai, imat. Te u shñiuh ruh u itynnad. Te u bha bha u shñiuh ruh. Phi ithuh hi. Nalor kata u pynjrong kloi bha. Kane ka umphniang ka pynjrong kloi bha ïa u shñiuh. Te kane ka shampoo kaba ngi ai ma ngi ruh ka ïarap ban pynkhiah kloi kein. Te lada phi pyndonkam beit da kane ka shampoo ka jong ngi, u khiah kloi namar balei, bym don chemical shuh ne em. Te katu ka snat, katu ka shampoo, kane ka umphniang. Te lada phi hap shñiuh palat, pyndonkam bad u henna, bad lada phi lehraiñ ba u lieh kumto. Te lehse phi lehraiñ pat ban saw, te phi pyndonkam beit tang kane ka umphniang la biang. Tang ba lada phi hap shñiuh, te phi pyndonkam noh tang u powder ïong, nai pyndonkam re u henna. Tu tu prek ruh 10 tyngka, phin ïoh nangtu hi napoh Motphran. Lane phi lah ban na kitu ki jaka kiba die kine ki dawai ki jong ngi. Te lada phim ïoh na kitu ki jaka kiba die ki dawai ki jong ngi, phi lah ban thied hi ruh. Te lada phi thied na dukan jong ngi 10 tyngka la ïoh shibun. Te u best bha. Te ynda phi la khiah, phi tah noh tang shisien shi taïew. Te shisien shi taïew te shi bilor shi snem phi la dap. Lada phi tah la lot ruh ka mut ar snem shi bilor la dap. Bad ka khlieh donkam beit ban ïoh umphniang. Namar kata ynda phi la khiah wat nym ïeh. Lada phi ïeh long ba phi leh beiñ, phim ai jingbam shuh re u shñiuh jong phi. Te ba un bha u shñiuh, shisien shi taïew tah umphniang beit kein. Te lada phi hap te ka mut phi hap ïai tah beit utu u henna bad u powder ïong shisien shi taïew lada u shñiuh u hap. Te lada khlem hap, tah beit tang katu ka umphniang, ka la biang hi kein. Te da dei pat ha kajuh ka por phi kwah ban mih shñiuh, ha kajuh ka por phi kwah ban jah u ñiuh lieh. Te ai noh lai shamoit ka umphniang mih shñiuh, ai noh hynñiew shamoit kane ka umphniang ñiuh lieh. Te nga te ïalade ba nga kwah ban khiah kloi. Nalor ba nga la ai kane ka umphniang ñiuh lieh ha i bul, nga shim sa itu powder ïong shi shamoit, nga king bad nga sa pynkhluit bad nga sa tah. Te nga ïohi u ïarap bha hi, um dei re ba ïarap mano mala, u la ïarap sha palat hi. Te ngi dei ki briew ki bym ju thok re, shisien ba ngi kren, ngi kren ïa ka jingshisha. Bad da phi pyndonkam phin sa ïohi hi ïa ka jubab. Te namar ki bun bha ki briew kiba kynthoh ki dei ki bym leh thikna. Te haba bym leh thikna te kumno kin phin ïoh ïa ka jingkhiah. Te plus nangta kam don side effect, plus nangta u shñiuh jong phi ruh un bha. Te ka mut, phi la lait bun kam kein, te ka mut phin ïalut ksan tang shi snem hi. Phin ïalut ksan tang shi snem, la dep nangto shu tah tang shisien shi taïew phin ym lut ksan shuh re. Te ha ka por sohmylleng bam u sohmylleng. Sohmylleng um dei uba ïarap tang ïa u shñiuh, u ïarap ïa ka skin ruh, tang ba um ju dei pat kein ba phin bam palat ïa ka ar tylli ha ka shi sngi. Lada phi phon hynriew tylli, pynmih shi pela, dih lai sien shi taïew. Te lada phi shu bam kumto, bam tang ar tylli la biang, tang ba sa phler noh pat ka shyntur. Te sa tah da ka jingngeit ha ka kyrteng jong U Jisu, sa shakri bha ïa U Blei ba phin ïa bha briew bad met bad mynsiem. Te namar ka ktien jong U Blei ka ong lada ngi ba U Blei un pynsamla ïa ngi kum ka kni, te lada ngi pynsngewbha ïa U Blei em, ngin ïa samla sah da dap 100 snem ruh u ñiuh lieh un ym mih shuh. Te nai pyndonkam re kitu ki sabon kiba long rong, kitu ki sabon ba long rong phi lah ban sum shamet kein kitu ba sma ïa u bih. Sha khlieh wat ju mlien re ban pynsum ïa ki khun da kitu ki sabon kiba long rong, lait noh kitu ba jyrngam te ki long. Te wat la katta ruh ngam tip, kitu kiba jyrngam tip ki ai beit thik tang kiba dei ne tip ïoh ki khleh dud ki khleh ngap, namar da khleh ngap ha u shñiuh khlieh um ju long re, da khleh dud ruh um ju long re. Te ngim tip re ki li shna ha kano ka rukom. Te namar kata, lada phim ïoh re kane ka shampoo ka jong ngi, lehse phim ïoh re kane ka shampoo jong ngi, phi la leit wad hi tang ba phi khlem ïoh re, la lut. Te phi lah pyndonkam da ka sabon ïong. Lada phim ïoh re da kine ki shampoo ki jong ngi, da ki sabon ki jong ngi. Te lada phi ïoh pat da kine ki jong ngi, te ka kham bha kane hi kein. Te ka best bha kine ki dawai kiba ngi pynmih, kine ki dawai ktha ruh ki briew ki ïoh bha ïa ka jingmyntoi lyngba kane ka dawai ktha, ki dawai pangmat. Te une u henna, une u powder ïong. Te best shisha. Bad nga la ïohi hi la jong ruh, nga sngewkmen shibun ba nga la lah ban ïeh jrong biang u shñiuh. Te ban ong ka la shim snem te u shñiuh jong nga u la jrong, phi sia hi phi ïa long ki sakhi kiba phi ïohi naduh u snem uba la leit noh, uto u snem naduh kitu ki snem 2020, naduh u snem 2019, 2020, phi ïohi ba u shñiuh jong nga um da don bha re. Bad ha u snem 2023, shuwa ban mih 2023, u shñiuh u la sdang don, tang ba u la jrong hi, la heh hi ha tu ka por, namar nga la tah ar snem imat ïa kane ka umphniang. Te ha katu ka por te nga la sdang hi ban ïeh kumto, te hynrei u hap biang, nga sa khap biang. Te mynta pat um hap shuh re, u hap hi saw san tylli kata, te um lah lait re, ngam sngew lei lei re, lait noh ba hap shi kham shi kham kein. Te mynta pat ba nga pyndonkam beit man la ka taïew ïa uto u henna bad u powder ïong. Te um hap shuh re kein, u shu hap ïa kumto mano mala. Te kine ki shñiuh ruh da dei ki bym peit bha lei te kin ong, oh, ka shu thok ba ka don ñiuh lieh, hynrei kam don re, hynrei phi i katu ka dur kaba nga la pyni, ithuh hi em shane, mynshuwa u saw bha katu kaba nyngkong bad katu kaba mynta phi i la duna. Te da leh kumne te um ithuh bha hi re, hynrei da leh kumne kein ithuh. Ithuh bha nangne kein ba u ñiuh lieh u bun bha kine ki bynta. Bad nangne, nangne ruh mynshuwa u bun bha, tang ba phi ithuh katu ka dur mynta ka la duna bha. Te tah beit da ka jingngeit kane ka umphniang ñiuh lieh ka ïarap shisha. Te nga ai mynsiem ïa kiba tah, wat nym thait re, shi mynta shi snem pynbun kam beit, lada phi tah re man ka sngi ka kham bha, da phim lah ban tah man ka sngi, saw sien shi taïew pyndep beit. Te phi kwah ban tah henna, phi lah ban tah, tang ba un sa kylla rong saw shuwa, un sa mih pat da ba ïong na tyllong. Bad kine kiba saw baroh khoit ruh ki kylla ïong, ym dei re ba saw kumto kin shu saw beit kumto, da phi lah ban tah ïa katu ka umphniang pynjah ñiuh lieh ne. Kine kiba saw ruh ki kylla rong ïong noh hi pat hadien hadien. Te phi lah ban pyndonkam ïa u henna, te lada phi lehraiñ, tah tang ka umphniang la biang. Da hap palat u shñiuh, pyndonkam uto u powder ïong. Te tang kata hi, te uto u powder ïong lada phim pyndonkam re ïa u henna, phi lah ban ai kumto, ai tang shi shamoit. Te da ai tang shi shamoit, te ai ka um shi pela, pynsah noh shiteng pela. Te tah lut kine ki doh khlieh baroh khoit. Phi lah ban ym sleh khlieh ruh, da phi kwah ban sleh ruh sleh noh tang ka um suda hadien 4 kynta. Te phi lah ban leh kumta, te un sa skhem u shñiuh jong phi, un ym hap re. Te da phi tah henna pat, khleh lang bad henna kumto kein, kumba nga la pyni. Te da phi la ïa ïoh ïa ki dawai, te phi lah ban shu WhatsApp biang hapoh ïa nga kumto, shen dur ïa kito ki dawai. Sa ong kong tah kumno, tang sa batai kein kumno ban tah. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.